Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ka nongra pelun multi-purpose cooperative society hagas ngisa jan jong ka khat arter ko benang rempang arajar arpuar kala pensdang ya ka lempung ya lek kai football interdong ha ka bala sakhilang do MLA jong ka nong thamai constituency upa Charles Pungrop kum kongsan lembar Dr. OS Jerwa ban u Dr. Gemino Mautho kum ki simbot kongsan ki don hado arpu saudli ki kin hon ya lek kai ke bala simbenta ha ka lempung bad hagas ngisdang jong ka jinya kun kala long hapdeng ki ardong kata ka dong nong pedeng kum ka Fantastic 11 ka bala job persya ya ka dong kete junior da shiko lanod interdong football tournament ka bangila penya dengi ke society ka kaban kong ngai ku play ya kongsan ini Dr. Wes Jerwa bat MLA badan buram jini bat Charles Pungrop bat kamtam bikin nong kitkam jongka society baro bat kamtam ye referee ba dan hangde por bat kamtam ye pi tim baro ibala isibenta hangde por nakaling jonga kum balung chairman mentang si hangde por nakwa tangkawe bangine yang lang baro hangde por dak bangine snapjar shiminan lingba ka jing burom jingi ya ikmi jong chairman jong society ibala klat no menikinik singi takum ka antak bat ka jing so burom namta ikmi jong chairman jong ka society karpat bisa baro bani yang lang bani asap ingin pelong ka jing asap jarsi minat ni kong siap ngai play tai kandat ubla ai ngi kini kasi ka shit ka basai bat ya kamet ka basai baklan bangila bangin don kat lang ha kini kapur ban ya lum lang kawe ban sakhi ya kani ka jing play bat ka jing out ribbon ya kani interdong football tournament ngap diang subharu iki kong san jongi nadu di chairman jong society di MLA jongi yo ka nongra bat ka jongka nokram jongka nokthmai konsensi hi pro kowe ba Charles Pungrop Dr. OS Jerwa ki bajudon lang bat ngi na ki por lada dei hakino ki benta di hakini ka por ka thong jongka society ngilabu ya ka thong ba ngin penlong ya kani kan terdong football tournament hal news nam baladap kata haus nam arajar kowe Hendai lingba ka jingwan shop jong ka kene ka klam COVID-19 ngi khamla satia ban penlong ye kene ka interdong football tournament na kipor ngi ki shong ki meeting ki prepare ban ya perkhat kumnu ban lum ki khna samla khamtam ye jong ka snong nongra kaba ngi i kat badang ya ka sngi kila klet no ya ka benta ha ka bayade ba ka sports khamtam ha ka football tidak kowe ka sur dah kawai ka jing mut lang jong ki executive committee jong ka managing committee jong ka society ila siam no ya karai ban penlong ya kan ka football tournament how new benai u February jong arhajar akuar buon laki sports person mane kino ki judge sports baki kena di setenat panelekai ka de football ni ka football menta kam dei su tang ka jing lekai lani kata ka sport dah kesap kalian bakudan menilai kata gua lala ben saya lagi kelalong nak pun kam bak trai play kena kaji lekai football aku boleh kerpang ya iba Charles ibelong i MLA jongka nong thmai konsensi ibelong i kongsan kena kapor aku boleh kerpang ya ke nong la pulun cooperative society ki ba lakan mau yang bala ya ai nga kena kalat banyodan mentalang kena kesni banyak play kena football kadang siya kung bala ong ini sama nakmat ba kadang kapor ka ba wilayah limbay gijing kini ki asniam arhajar arpo arjar puwe haba
selalu dan so kini ke activities kiba inyok bannya ka im bakan ya ki yaksala ni hapuas nong potau de ngi aingu yuble ba ngindale jam mata so snem arhajar arpuar kini ki jingnya ki restriction na kaling sarkar kila khamlailan kila khampelat bad na kalyang jong ka cooperative society kila penbet ban pelong ya kene ka football tournament kalong ka wena ka benta hak imlang salang ba nginya banse ki kon samla ki ban pen ya la ki sap ki phang bat ka ba nyada ki kon samla jingi bakin numungat hakino ki jing mlen ki basnio ladang idon kum kini ki jat activities kum kane ka society ka penbet ban next time ba kane ka jing angnot bat kane ka lenti ka ba kum ka society ile namta ki nong song snong jong snong nong ra jong ki khna samla jong nong ra kan long ka jing lam lenti ya ki kon samla to ketbok kedurang ya borok kitin ke banyak sementah kene ka jing la kai bang ingat sekam ba tim ko ba lain kan yo ka jing dop bat ki kitin ke bamla ban yo ka jing dop kan long ka practice ne ka jing kai pi ba penang la banang ile kai kam ha sekmat ha kene ki tournament ke banang wan rawa kene ka step ba ilayo banya simbenta ha kene ka tournament wala long daga nongra pelun multipurpose cooperative society hoy hakini ki arteli ki snem ke balale ki snem ke ba nila do shibun ki aka abade bagai nilang kasalang markane ka jingpang covid kat kendai kalawan shop itu ding ke sem gujongi berka snom berka jelahi borokoi kawai ka lat bagi yo pada kupor long ban pin bhai ke ka madan ka scheme banga ai sa Nongra Sports Club margim shimla ban pin long ki tournament bo fair ending lai la ban pin bhai ke madan kum ka long da ka at ka tem ka lum ka wa lut dala madan ba berhaga jo boru layo ban no senyang siki bagi job ru ya ka tournament na kyo na ka third division sa second minta dengi idei bon ki player di national fudahi ni dab ke jing kemen ke baka Nongra Sports Club ka Kristom di kumjuru menta lembaga ni ke society la pinmi ya ni ke tournament nak menta ju ki samla baro di mene hangayo ke jing tep baki player ki di national fudahi di kata ka di ka thongjungi penting dia ya ke football ya ki samla jungi badan senang nang ba ladangi poi suka badan puluru nam penwan suka senang di hakini ka por dengan minggu kita namari secretary buran buram president chairman jong ni ka society kila pensai ka plan ni ka jing temu nak ka banta ka lawai jongi ka long ka purnai nam ta ka ni ka senang oi kumba pila punpau nak link ka dorbar kim chindan samba next game ba piki samla di samla rang baru pidan la jong ka jingkit kle mungkin dia wi ka imlang ka salang akri ka snong am tang ka football rin agi we gibenta bagani ka snong kan long ka snong ka ba itanan ka ba po ba pen ba baro nyero ya ka jingkit kam jo piki samla na ka benta ka lowe jo ka snong di tang ni kitin ba kindiat kap ni rubon minta kum ka dak ban play ya ka tournament ka benta
Cap line.